Kani gede gedu darshan Meghalaya bat ni pediang song bhaya phi baro shaka thup khubor mentaga janmin. Shwa ban phai shaki khubor ke babnya ini pechwa yakimat bakongsan. Lejingo ulat ke jilla Meghalaya UCH Vijay Shankar yaka yeng mani cathedral halaj mukra ban lej ai khublei Christmas yaki ringet Kristan ha ke jilla. Lej ai khublei Christmas umentri rang ba ke jilla Konrad ki sangma yaki pajba hayo tura ai jingero ki pajba halor ke jinglong leret Konrad ki sangma. Bon na kinong yalam barang ba shen tin sa wan penyeso siya kaseng BJP ong state president kaseng BJP Rickman Moment. Pat yay biteng gipulit ke ribhoy bantalasi yaki kali hasurok ba National Highway Henryo maham halor ke jingpenon kam bakla ban itu ka kali sorkar yaki kali reushimo. Minta nginya paishwa shaki kubor nakajala. Ulat ke jilla Meghalaya UCH Vijay Shankar ulalej jingo yaka yeng mani cathedral halai mkra minta kasngi benlej ai khublei Christmas yaki riu nget Kristan ha ke jilla. Kinong rai choir kilarwai yaki jing rai Christmas hayeng mani hakaba ulat ula ai ke jingero halor ke jing tebit ke jongki. Uba Barnabas nangba badai udongkit kam jong ke Catholic Association of Shillong. Ula ai khublei ya ulat halor ke ni ke jingwan jongo but one ai khublei ke jong u. To Governor of Meghalaya, His Excellency Vijay Shankara, one Jungo Ekimanajumi, but Kunjo Banaga to Kubaban and Tajumi, Laya Lamle, you don't select while I get you right Bustanan, and the Governor Shibun Vijayaro, Nakapataka Jim. But Ethanat Ekimanajumi, but Kunjo Ekiman or Wagitumi. Aku beli Yusufun, lapan lagi por ban man kenangi kantam, agan ikut por Christmas, dan aku beli ikut ringet yang di Kristan dia terkait lagi yang raya baru pai Kristan. Menteri Rangba ke jilla Konrad ki sangma mentakasgi ulalej jingo ya ka tura ban ai khublei Christmas ya ki pajba. Hakani ke jinglej ke jongu ulaya kendu ya shibuan ki brio. Kamtam yaki badon jingduna hakit khotmet hakaba ulaya keren batki uwei na peding kita gibreu ulapan ya shijur ki juti na menteri rangba badu menteri rangba ulaya lam ya u hakit dukan juti ban penthet sakawei pat kalong kme kala kerpat na menteri rangba ban penthet sweater bat ka juti na ka benta ka khun ka jongka bad menteri rangba ula penthet. Kalau dia kata, ya telan. Nak jam no Christmas jam no, New Year tu ngapa? Hah? Jacket, sweater. Nah, tapi aku. Kenapa tempur? Oh iya, apa yang gue? Allahku. 4 साल का Presiden keseng BJP na Meghalaya Rickman Moment ula aiksai bakinong yalam barang ba shen kin sa wan man penyaso siya kaseng BJP bat ki donru ki baong ba UCM barim ka KHASI uba penshingan NCM ru unsa lej penyaso no bat kaseng BJP ula pensyai ru baka seng BJP kam ni don benta bat ka kinhun bayalam da kaseng NPP Henry kay don rengkat bai tang bat ka sorkar NDA. Hakabaya day bagi election jongka GHADC, Rickman ulaong baka seng BJP kan bu kertong bet tang daki riulum garu, namar baka kernet bahan riu jongka riti sensyar kadar kari, kadai kerpang nakabenta ki riulum. But I'm not going to name right now. Very soon you'll be surprised to see good big leaders are joining BJP. It is his right to oppose it since he is opposition. No? He is a Congress, so BJP and Congress will never go alone. And moreover, BJP has nothing to do with this Conrad
Sangma's leading this one Northeast voice. So there's nothing to do with it. Since NPP is still with NDA, even Mr. Pradut is also with NDA. So there's no separate issue for that. And moreover, with our BJP, we are also giving a voice for the people of Northeast. We will not be giving any non-travel. We'll be sticking on that way. Because this is for 6 schedules. So this is purely for our tribal people only. So non-travel is nothing to do with this. And this time it will be much more better. We are trying to fill up in all constituencies. And people have started accepting, as we know it very well. Now everything is open. There's nothing to hide now. Kipulit karib hoy kilayay biteng ban pinlong ya kajing talasi ya kikali hakasurak ban NH Nriu hajan kashnong quinaint ban telakam halor kajing pinken ya kikindon traffic hakadi ka ayom lekmen. Hapo kajing alam jong Superintendent of Police US Rathur but additional Superintendent uba Orville Masar kipulit kila talasilut ya baro kikali kipata yedyong but shem bakakali jong kaway kabang kala pendon kam bakla ya ka siren bat kipulit kila batha badai ban weng no kipulit kila mahamru halor ka jing pendon kam bakla ya ka jing thok Government of Meghalaya hakakali kiriu shimet. क्या है देखो MLA ka North Shillong uba Adelbert Nongrum ulakan tu ya ka seng NPP bayalam ya ka sorkar MDA ban penken ria no mardor ya ki lais pa sau pu artili ki long yeng na them yau maulong khnang bakan wanra ya ka koit ka khya padru ban pen urlong ya ki jingkular uba Adelbert ulam banjur ba unyai beteng ban kren halor kani kamat wadla umidon bentalang haka high level committee haka waipat kaliang ka yeng kashari Meghalaya High Court kalapin sange esyuwa ya ka mukod duma penkin ria ya kini ki brio tat hadu bandakut ka syuti telang khnang ban ailat ya ka sorkar ban ya kren soto pat kini ki brio ki basyong hakani ka jaka don kapor ya ka pangin kren nam ta ka community kadon ru kapor ka manghaban kren humanity mo kum ki jai ban riu para ju kapor kum ki jing thau kum ki para jing thau jong play amar kani ka long ba ka jing suk hi ka bang chimin ting namla ban le marui mo ka jing suk hi ka long collectively de mar ta daw nga ko mga panpaw hi pai ba jong constituency anong compromise anong song thaj wala da ka government kam chim include nga ko mu member jong high level committee ngan yai budin bat ngan yai panpaw kham tam man ka por da ka wi pat ka approach ka jonga kamang ko bang kan shai ba government kamli ban dilishu ya ban remove no ya kitu ki ban relocate no ya kitu ki no song snong nak tu jaka maka ti jaka do kam immediately ban ai ka special attention na ka banta ban wanra ban develop itu jaka namar ni ba ka hel hazard de kawai kani ngakren on humanity ground ba ka hel hazard de kawai la da kawan ka any natural calamities taken place lani langi pai ka shleium lani khyu jumai maka ti ka slum kamdai ka normal resident mo ka bangi tip pai ba ka slum tibat kanlong ka ba ba manu ban sim jing clear hakaway pat ka khubor MLA ka North Shillong uba Adelbert Nongrum ulakan no ba ka jing kerdu badang shen hanong ba Shillong ka day na ka daw ka jing bom yakran pinbait ba hapdeng kitnat jong ka sorkar ulaong baga jing ken sting jong ka NHIDCL haka jing pentray ya ka surok na Shillong shidawki kala pendekut yaw pipe bakong san jong ka Greater Shillong Water Supply Scheme bat kani kala pentut ya ka jing penpoy ya ka uba Adelbert ulakan tu ya ka sorkar ba nang ni shkhmat ka day ban penthikna bakitnat ka sorkar ki day ban yamir jing mut bha hapdeng jongki hashwa baken pentray ya ki no ki project khnang bakanum kta ya ki paitba nong song shnong maka di tang jing long negligence mo jong kawai pat ka banta kham tam jong company
Obang ledon ka suspicious baka lesi ka di siya ka jing penong ngamuk ka jing bom le ba ka jing long irresponsible jong ka company kabala pelong ya kaban hit yo main pipeline hagaban long ka jing thut pat ya ka silong hi brokoi barkan ni ru kapan pau ba kamli tang ni department berkiwi department ru kidon ka ba ngisutu ba ka government hi ka de ban don kata ka policy ka ba clear ha ka ba ka department ka kam ko je trilang ringkat mo nama aden kanunong department and haban lit bin namta ultimate goal ka na ka bertapan ay ka benefit deban serve namta interest jongki pagbahi as a whole Ka BJP Minority Morcha Meghalaya kala pinlong ya ka program rakhi ya ka Christmas ha ka office try kam ka jongka ka badon hadong nong bashlong. Ha ka ni ka program la wani shimbenta do MLA ka seng uba Alexander Heck but u state president ka seng BJP u recommend di moment. La pinlong ya ka ni ka jing rakhi kum ka dak ban pinti kina ba ka seng BJP ka buram ya ki riu ngai Kristan but ka jing pentray kam ya ka thong sabka sath sabka vikas sabka vishwas. Of Christmas, I extend my heartfelt greetings to each and every one of you. Christmas is not only a celebration of faith, but also a celebration of love, compassion, and unity. It reminds us of the eternal values of peace, humility, and service to humanity. As the people of Meghalaya gathered in homes, churches, and communities to celebrate the birth of Lord Jesus Christ, let us reflect on the message he brought to the world, the message of hope, forgiveness, and selfless giving. To serve for the mankind, not for any particular religions, not for any particular community. He has come here to serve the mankind, not for Christian, not for Hindu, not for Sikh, not for Buddhist, not for Muslim, but for all the mankind. Jesus Christ has sacrificed himself, the sons of God, for the mankind only. So he has come here to serve, not to be served. I'd like to share with you the popular saying of Mother Teresa. The Mother Teresa, I quote, Mother Teresa said, if you are a Christian, be a good Christian. If you are a Hindu, be a good Hindu. If you are a Sikh, be a good Sikh. If you are Buddhist, you should be good Sikh or Buddhist. If you are any religion or any community, it has to be a good person. Kaseng United Democratic Party kala no sinyang shilak tingka sa ka Reach Long Ministries ha ka program ban rakhi ya ka Christmas ha office try kam ka jongka halay umkra. U President kaseng UDP uba medba lingdo ula IT ya ka check sa Reverend Reuben G. Lalu but ay jingero ya ki jingtray ka ministry banyarap ya ki kina ki baduk ban ma jing e ha ki jing im. Hakani ka program la penlong ya ka jing wai Christmas ki jing ele akai ki jing ai snopha but ka jing od yau ki Christmas. Hakabalawan ban yishimbenta da ki nong yalam barangba kaseng UDP but ki MLA. Pagkani ko home journey kada hantay ko ownership hajen samke kapag ay ki shakri ya ki contain women in distress kapag kentok na magta ki basyak traffic nanta victim of domestic violence nanta women living with HIV AIDS but kumta doktor ki shakri ni ay ki nanta patru nakabantay ki contain ni don kini kapag ikot ni ka Grace Drop-in Center harat ko ni pagkani kami nakikisuto o bantray kikina kung natray kikini barolo letre pagkumta ni persyang panay training free training ni kilong kami joni kikina joni nakapita bakila pan yang laki joni kijan
ni hikai bersujan, ni hikai bershed ni fast food, berkila nama kata bagi sing juga ni berit kena berkila ban kesan ni juga rekam. Ya kali keju kejinai kulai jonga nakalian jonga bat nakalian jonga parti ya ki bahaye ki basem jong pi baro haki yin kisno baki dong ki papier papini yo lam keju kajin recommend Christmas choso. Kaseng kintay wa thabru shlong kalarakhi yak Christmas bat kinong tray penko yak surok hamot pran hakamit sgening kong hakani ke program la ai buram yakini ki breu halor ga jingshakri ga jongki ban penlong yakanong ba ka bakuj basuba wat hakani ka ayom lekmen kani ka sinjam ka long ban penpau yak mensim ban rakhi yak Christmas da ka ba ai kuble ai buram ban lepha yakitu ki batre jar na ka benta ka imlang ka salang. Even the street angels also, we are very, like we are, when, now it's really very cold, right? Everybody wants to stay at home. But these street angels, even though it is rain, sunshine, or cloudy, they will never absent from their work. So that really, like, you know, it's really touch our heart. So my not only myself, we the team of the Senglong Kriya Wat Habru, we really want the government to at least do something for them, for the street angels. They are really working very hard. We have so many things in our mind, and we really want the government and we really want the passerby to come forward and to give their helping hands to these street angels. And my message to the passerby and the shopkeeper, kindly please, don't ever throw litters on the roads. Ka West Jandia District Sports Association mendakasengi kalapen ko buram yau Menteri Sorkar uba Wailat Miki Shela. Working President ka WJDSA uba EMH Pasa ulapen pau halor ka jingno senyang jong ba Shela hakaliang ka sports bat karoy ka par jong ka Jawai constituency. Hakani ka program lakan thup ya ka drill na ka North Liberty Higher Secondary School bat ka jingrai pedang buram na i David Tawan Sina. Haba ay jingkran hakani program uba Shela ula banjur halor karay jong u ban shimkya haka jingshakri ban pinblaru halor ki kam maramot ki ban sawan ya kamadan kyang nang ba stadium. Empau ya kajing kublai go kru ya ka WJDSA ini jingle yong pi in sen gi ngai nang crash kom chu có hai cái này cái pergi cái juk của các ni có sao si om dua bon cái nông bạch juk bạch kia jung tu hai yong i ban ye mà to phi man phi lục sa qua nem meling phi ya cái jing lệ ha negasi cái ni cái jing lệ cái yong phi kamu orang tu mình xem về nga tầm perkat tu cái nga và kawan unang độ thiak độ demo nay bentau wo penku ya ke constituency ya ke sports bat ya kijing engkam di uhun hapo kenika rilum jantia bat the state hero kogi bat e kublele ya chief minister emburom ya ki deputy chief minister kudio bit yo biang ya wo chimo ya kenika benta kam cabinet minister hapo ke state yogi Menteri Sorkar ubalong ru MLA uba Sanbor Shulai ula play yakamadani lekai basketball kabala penthamai ha ruling children's home nong thamai haba ajing kren ula ong yaki kena baki dei shibenta haka imlang salang bat penslor yaki ban wan shakmat ban wajing arab haki por badan kam ban yateli ban long ki bas ngongu bat ban penpriang ya ka khubor ka jinga e hakane ka ayom lekmen. Bakalolong gajing tray ke bastet dong sa berbaik senat berpelai but dadu mentamar senap dengan program kini ki kena school hang ne sibit dengan tray kini yo ya ki sedang no gajing kilan met kum gadak gajing yang ya ingu ya Jesus Christ ya belai bangin ya celebrate ya kena ke Christmas da gajing suk da gajing Eid da gajing atli da je sedang ya krau markeliang da ke bangin ya panma markeliang ha gajing ya identik idon gajing nuna gajing bakalan re
akan ada Christmas wan gini ya pan map iwe kumba kikot kentang ke bakuit nak bayi bulu kai bah kecing imu jung ila bandan kecing tunanga kuma meli umenistar ngam la ban nong bangade uba long perfect la ni bo biang nong syadong haji yalanti ngashamba bun perman kecing bakala Kadigram Shillong kala penlong ya ka seminar halor ka road safety ban ai jing hikai halor ka jing kieu ki jingja accident kali hakathan chitei lamingi. Unong yok husnam Patmashri u Professor Dr. BKS Sanjay jong ka Ames Guwahati ulaong bakumbak handai po person na ki jingja accident hasurok ki day na ka daw jong ka jingle thurmur. Bad ka jingnya kali klemakor. Ulak daw baka jingyap na ki jingja accident ha Meghalaya ka kambun ha ka jingken jong ka river ka way madula banjur ya ka jing don kam banbu ya ki kindon nya kali ki ba perking bad ka jing pen sngotu pajba u Dr. Gaurav Sanjay ula penpau ya ka jing don kam jong ki helmet bat seat belt ban penduna ya ka jing mensaw mentang nya pai shaki khubor na kaleng ka than stela mingi Ka District Magistrate jong ka Karbi Anglong ka Nirola Pang Chopi kala penjari daka curfew kat kum ka kindon sis pa reply jong ka Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita nadu ka artarik unopra tat hadu banda penbena dakumway Kenang ban khanglat ya ka jing kin art bat ban yada ya ka jing im jong ki pajba bat ki jing don jing em Lapin mi ya kani ka hukum hadin ka jingja ya ki hawes Karbi Anglong henen kasngi hakabaki pulet ki lahap set da ka suloi ban penpra ya ki nong ya ki hadin ka jingja sha thang ka jing ka yingsa jong CEM ka Karbi Anglong Autonomous Council Lapin klanru ya ki bor pahra ha baro ka way ka district kenang banyada na kinu ki jingja Mentang nya pai syak kubor na kelengkari. Daki spangut ki pajba kilaya lumlang habar ke Bangladesh High Commission hanong ba Delhi bandawa ya ka hok nakabenta u Dipu Chandradas u badai unong tre haki karkhana penmijan bat nakajat benriu ritpan. Uni ubriu ula sya bom bat syatang im hari Bangladesh. Kajing yaki kalalong kabajay-jay ban penpau kajing sngaw kya nakabenta ka hok jong kirit pai. Hakaway pat ka kubor ka Bangladesh High Commission hinin kasngi kalapin sangi esipor ya baro aki jing pentrekam ya ka visa nakaba penpau halor ki daw bamlakyar. Lashim ya kani ka sinjam hadin bakari India kalapin sangi elut ya ka jing pentrekam ya ki visa haka Indian Visa Application Center ha Chittagong hadin ka jing yaki hajan ka Assistant High Commission haka apwaiterik unopra. It is because of the contribution of our country that Bangladesh came into existence in 1971. But it seems that the people who are in Mentang niya pai syaki kubor nakaleng pertay. Kakinhuan barit jong kiriw ngait Kristan kilawan pai biang syala kasnong ha Al-Ghazani ka jaka nong kendong kabadon ha Syria. Hadin palat shiposnem bakila petgrad nakile no Islamic State. Hashwa katma ladon kumba kendiat hajar ngut kinong song Henry tang kumba arpongut kilawan pai biang ban maramot yaki yengi sem ki jongki ong uhe sorkar katany u Abdullah Ibrahim. Menta usnem kinong song ki lapen kre ban rakhi yak Christmas hak halayeng halasem bat kirmen baki para marjan kinwan pai biang banyi shimbenta hakani ka ayom lekmen. Daki million ngut kila sya pen kendria na keleng ka Syria hakapor jong ka jing yakin at. Mentang niya pai syaki kubor yalakai.
Kanong Klaus Social, Cultural and Sports Association kala penkut no ya Kalimpong Eastern West Football Cup arjar arpusan haka madan yelekai nongra nong Klau haka jigelekai final la yakun hapdeng ka nong Tliu FC bat ka 11 Bullets FC haka ba ka nong Tliu FC kala yo ya kanam job bat kala yo bantep saula laikul haka penalty haka sngi khang perda lawan banishim menta dau ba med baling do ubadeu MLA katan but Ministry katanat Power and Water Resources haba ai jingkren ula penbena ban ai jing arab shi laksan pawajar tingka nakabenta ban kirshan yakani ka jing penlong ya ka jing lakai Ka Southern Border Sports Association SBSA kan penlong ya ka second Ranikor constituency week arjar punriu haka khatsan bakhan riu trik uklalengkot haka shnong nonglam Southwest KHASI Hills Secretary uba Narayan Thongni ulaong bakan don ka jingya kop marathon ka volleyball ka arm wrestling ka jingya set khnam ka jingya kop ruai bat shot bat ka jingya kop Miss Ranikor constituency Shosho lakhot ngobha yaki samla na keleng constituency bani shimbenta Timin tapat ngnyepet ya ka jinglong jingman ka soin beneng hakeleng ki benta jong ka jila Hatura ka jing kriat kalong khatlai degree Celsius but ka jing shet kalong 8% degree Celsius ka jing singam ka haw menta ka singi kalong reply na ka shispa haba phai pat chnong ba shilong ka jing kriat kalong khandai degree Celsius but ka jing shet kalong 4 degree Celsius ka jing singam ka haw menta ka singi kalong repupra na ka shispa kat baha juwai pat ka jing kriat kalong 10 degree Celsius but ka jing shet kalong khandai degree Celsius ka jing singam ka haw menta ka singi kalong repunyo na ka shispa Kasuin beneng kan rang hatura shilong bajubai. Shuwaban poi syaka bakut jong ka top kubor nyepet biang sa sisien yakimat bakongsan. Lejingo ulat ke jilla Meghalaya UCH Vijay Shankar yaki yeng mani Cathedral Halaimkra ban lej ai kublai Christmas yaki riunget Kristan haga jilla. Lej ai kublai Christmas Menteri Rang Bak ka jilla ukon rat ke sangma yaki pait ba hayo tura. Ai jing ro ki pait ba halong ka jinglong le rit ukon rat ke sangma. Bon na kinong ya lambarang ba shen kin sa wan penyaso siya ka sang BGP ong State President ka sang BGP recommend moment. But yai beteng ki pulit ribhoy mantalasi yaki kali hasurok ba National Highway Henril maham halor ka jingpendan kam bakla ban ithu ka kali sarkar yaki kali rushman. Tiparlok katung ila poish ka bakut jong ka thup khubor jongi menta janbien ni ai kublai Christmas busuk bakmani phi barok kinong pai tat hadu menginya syambyang mat phi la shai ka janbien kublai phi barok